rai kabadan hakashnong maurang lang laikan tot Southwest Khasi Hills District kabadai kawai na kajaka jungok kai perthei kaba itanat hakaba hakani kajaka kidon ru laitali kikshat ba no rempum kiba itanat shisha hakaba hakasngi ka arpaulai tarik unok pra arja arpaulai UMDC jong kamau karwat constituency uba karne soshang ulayo ban plipat ba no yakani kajaka jungok kai perthei haringkat da kajinya don lang uba Roland Marwen menteri shnong maurang lang laikan tot ba Roning Lingdo Secretary M3K Tourism Committee maurang lang laikan tot bat kipat ba jong kashnong uba karne so shang habakran hakani kasngi ula ong ba kijingdon jong kijaka jongok kai ba itanat hapo jong kani kashnong kan salong kawe kalat kalinti ban penrus pa ya kashnong kathan bat kari khasi barok kawe namar kumba ka sora kadai kawe na kijaka ba kibreu kitut ban pet kai bat kerman skam ba kani ka phot rai rai kan sakring ya shibun kibreu kibakwa ban wan sakhihi dala ke jong kikmat kat ni ke jing itanat jong kani ke jaka ya kan ka pot rai fol dengan beberapa jin sungu yo bleng bat kentam ini yo ban li kan ni ba kum kadak ba nadu mata singi ini yo ban pon kam no katum ka jimbang jong kasnong dan ni ka kinok peni ajong ni ini yo ban penukam nang ni sabat kum kadak ni nga khap yo ni bon jong kenika ban ra ban rong ya kenika jaka pentip ya kepertai ba kadon ya ke jaka ke internet kum kani te nakalian kejunga na suka bani tu ipi ada ibru bos tunat palat hadu kata ban lek sang kai mo yung ban lek pet ya ki jaka ki lom ki wa ki jinglong ki jingman jong kiri jong ki jela bat kamtam hakani ka jaka ngampar yo mat ban lane ban pet dalade hang ni nata kasi nata teman sisa du kata agi wi benta jong kani ka borong lang wi pon nyila iya dak kejat keleng tang ni ngam padio ban bandung te ngeskua ban ya pasan cumut pi hang ni kalong ba ha kiri jong perthai ki ba kiu stat ba hakaspa ka po kadai tang na kadaw jong katurism lani ka kam jungok kai perthai but lada pipet ya kari Israel ka holilan gabang ikot kaba kadai tang kiri hang tu kibubun de kiri siap mau sudah Henry nakadaw ka jingtu jong kituris lani kinong jungok kai perthai kala long kari ka berus patam bat ka bodon bor bat ka balakyu borok kiliang kaladai kapor na kabatajungi kum kasorkar kum kinong mikmat bat kamtam gejing trilang bat kasnong kipaj ba don kam ban raikut pada ban le na kabata kam jo kai gidon ni kijaka ki itanat hakeleng jong kani kari kasi gejungi kerpang ikani ka jaka ni po pot rai jen lada ka sorkar ka pelut ya kepisah kuma ka pelut ya kiwi benta kalalong gejeng kerku ya kipaj ba kalalong gejeng kerku ya ki nong snong dei tang ba ki wan kai ki brio henry ki wan ru ban aikam ya ki kon sama gi jongi ya kipaj ba namar ba mudur lada we brio wan na po asam wan hakani ke jaka halenti jong ni ka jela ka jungi
Lane hang ni uhaban penut ke pisah. Uhaban tet uhaban bam uhab tet jeng bam bat kiwi ki bentah. Da kejengwan jong wi bro. Lada dakilak ngut kitut. Katno kejeng mentoy jong ki pajba ki kun samla ki bomdon kam don jam. Kapenlong ban yok kamai kaji. Kapenlong ban yok kam yok jam. Bat kani kini kebentar ke banga soban pasyat jengmut ada kemen sisa ya kador basunong jong ka morong lang lai kentoj kabala yo i jengai sepang ikam jong kai prai bat ban pelut ya kai ka baki yo ka pisah ha kani ka jaka bat kham tam ka jing temu kalong ya ki ka badon hapo jong kani ka jaka na ka banta ban le na ka banta kejing kering lane ban kering ya ki turis lane ki nong wan jengok kai perthai kalau long bisa kemudian kam manduk kata-kata bat nga penpau ke ai kulai ya ka kenhun bala yalam dari badeng Thomas rengkat kejing trilang jong ka tourist spot tourism committee la badong jong ka sinong kabala snode banong ba hapenek pensa ai kabala senala pelut bat nang bang penbahas susu nang ba ki ba lale kanong long ka jinglem bat khamtam banang plan ro kumno banwara ya ki jingmutoy jong na ki department lese na ka tourism department na ki trans jong ka sarkar ki badan po jong ka jala ka jungi banwara ki jingmutoy banang penbahas susu ya kene jaka